Sim jing ruai sedang mas buku nomor Laispa Sapulai. Laispa Sapulai. Rai hu trai jing rai batemai don rai jam ya u katla katnya rai hu trai jing rai batemai don rai hallelujah oh pai du play do shada jing kben akmadu trai ken Kak sing bat kadui tara tu royai kan sawa rai utrai jing rai batemai tu rai jam yau katla katnya rai utrai jing rai batemai tu rai Haka katenguk pa badokon badaman sem bakot. Amen. Kajing e jong tra jing Yesus Kristus bad kajing e jong oblay. Lembat kajing selok jong men sem bakot kidon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi ru. Kohan men ko para ha tra Yesus Kristus mentakasni kabalang karake ya kasni kajing penpena ya tra Yesus Kristus. Agan ikasni kabalang kapan mau yang ayepi kumno bau angel wan sa kamaria wan pau haka badu ayka kubor pamaka kum kakentei kathei soti bakan sapon bakan sakha ya ukun jong blai bad ngiyo i ba hakane gajing wan pau jong angel kadon gajing yakren kapamarwei jong kamaria badu angel bolapha doblei kabamut kamaria badoblei hi markmat kia kren sepang gajing penim ya kaperthei sepang gajing penlai lut ya kijaj benreu na gajing te marau jong kopop ban ngai i ba kamaria ha kane gajing pau jong angel bau ai kane kubor kapdiang da gajing sneu hun bat kashim ya kane kelengkor kum kakmi jong blei bankit banba ya kon jong blei bat bamau un panim ya kaperthei baro kawei lengba kajing ij kaba ulawan ra sha kaperthei den mata kadau agane kasngi ko hanmen ko para kabalang ka khot kaweri ngai phiru bangin puson ya la jong kajing em ha kane khlemat tongin kli lade tongin khmiet ila ka jong kamen sim ka jongi hato shisha mangi ngilong na em kum kamaria kapokloi ban ngap ya kasur kren jong blai hangi hato andang ngile yasngeu ya kene kasur ke jong blai ngilong na em kita ki pokloi banong hooj ya kata kasur kren ke jong u yole se bunsin ngim shimla ban yasngeu ya kene kasur ke jong blai ban ngimla banong hooj ya kene kasur ke ba blai kren yangi dai na mata kadau tamanta ngin phai shu ngin panmap nak banta kine ke jong dona ke jongi bat kum juro nak banta ki pop kisang ki ba ngilale ha kajing em jungi baro si jing em takum ta tangin phai soblei da kajing sngoret bada kajing kloi jungi ban kelag bamut lang ba kajing duai kajungi nga phla hablei badan bor baro padapi konmen ko para banglale bor sibun e da kajing perkhat da kaktin da kekam pada kajing lek da kajing lek pala chunga da kajing lek pala chunga dai jingle palat pakrawe chunga namakata ngakapa ke maria put kawai sa katesati ya ngal kiruput bajapi kornen ko para banduai na banta chunga how try blay chungi ublay badan barbaro ni snayingi badalama bigi pol chungi unila mingi sha ka jing embam jukut amen go try to isene go try to isene go try to isene
Cristo isene, ko Cristo isene, ko Cristo isene, ko Cristo isene, ko try to isene, ko try to isene, ko try to isene, ko try to isene, urom hu blaze tron, but I can do Jesus, I keep and live on, but I'm gone back. Mi ayah royale, mi amani mali, mi ayah pendapurong, bagi semuyame, bagi semuyame, putrai ku blessing neng, ku padun berbaro, ku kun merubah, putrai ku Jesus Christ, ku kun lakukan, bagi kita berteng, topian kacing kebal, terus yang senayangi, terus yang senayangi, datang mami bakun, datang mami utrai, uwe bagita, mami ko Jesus Christ, mami bayai malplay, batik yang menggawe, baru bersimbahu, kagam doa agam rupa. Amen. Dong ini aduai akan ada step dorong akan ada mas bukut ngi duai kerpang naga bandai delibon bela ba kaman sim kajung kan yono ya kajung jetai bom jukut ba boleh tracken rat unum yau yang kita kilat kitam kidona kajung henry unai kajung subneng kam tam ngi duai naga banta kibing hasem kibala duno ya dekat jung kain kasem kajung menamit delibon bela kumjur ngi duai naga banta Resita Mary Lingdo kamtam naga banta kajung koi kajung kia kajung Bablai tracken rat unweng no ya kita kajung pang kajung stam kama idan ha kli ha kamet berkumjuru ha kajung mensem kajung una ai kajung koi kajung kia ka bapura sa chisin berkumjuru naga banta jung wei pai wei bangila ban yos ngau ya kata kasur ka bau belai Ukraine kumbau Ukraine ha kamaria ban ngilong bangila banong kum kamaria banong haoj ya kasur ka bau belai upasya wangi wei pai wei hamat kasngai jong kajung kajung ko blai me balaman ba kaktin jong me kansim ya gajinglang do wasisha ha kakpo jong kamaria the soti to angi kerpat bayangi ki balapla baunong suspa jongi ulong blai badu breu an penlong ki babit banyo bantaro ha gajinglong blai jongu ubayem berbasan sha rengkat badme ha gajinglong kawei jong man simbakut ublai junam la junam. Amen. Kucing pule na kitab Isaya na tulupa. Hagitu kisngi utrai ulakren ha u ahas. Topan kadak na utrai ublei jungpi. Ai kata kenjeliu kat kenyamra. Nekan kenjang kat kebeneng. Henry u ahas ulapaiktin.
ngan om pan bat ngan om tenju yau trai hang ta ula ong to saskor manta ko ying udabit pin pat nya ban pen salia ye kibreu ba pin pen salia sayo blei jongaru te utrai hi unsa ai kadak ye pi hakmi ka tesuti kan sapun pat kan sakha yo khon bat kan sakhot kerteng ye u Emmanuel kapamut u blei u don pat ngi haya selalang henrei kan sapulom haya sei kania henrei kan om phoida ai na ba u blei u don pat ngi các tiền trong trai isomo yau blei in sim jurai puson daga sam ka ba saupo nomor news pa arpuwe ngala ap kermen utrai te u demana uyos ngau jingkan jonga sei no ya ngana tliu de tabak lisher kai ula pens kem jing riam jonga bukik jata lor mausia nan roi jing wai batamai ya ro utrai blei jongi jar ba yo Shanya utrai asuku beubashanya ubabredla de utrai ubombu din kirewaram nomane ki blekela unkat no ki kampala meleyangi Kendra de balaren kadvale Jingnya ba jing ai ngumem pan meshupan kaskor ban snga Jing ai ngu tang na marga po ba jingnya mem shem snga ba Kum ta hak ngalawan Haka kitab kabakli La toyangan Baneka monjome Kublai jangan akloi ban lebat pendep ka monjome Haka dono jangan it Bagan skem ka anjome Kajing pule baar, kajing pule nak siti syaki Hebrew, kalong ba shipau dekat sau terhadu shipau. Ko para kamla setia banlong bakasnam ki masih kertong bat ki belang kan wenna ia kipop. Kumta habau Kris lawan syakane kepertai ulaong. Ya kijingknya bat kijing turwa memsyam lamon Henry melapen kre ya kamet na kabenta jonga ya kijing aingo thang bat kijing knya saipop memsyam la sobha te ngala ong hakmi ngalawan banle ya kamon jongme koblei kumbal la tho syapang jonga ha ka kitab habau ong haneng memsyam lamon lemne sobha ya kijing knya bat kijing terwa
kijing ay ngutang bat kijing knya saipot ya kini la terwa katkum ka ain nang tapat ulaong hakmi ngalawan dan le ya kamon jong me uwengno ya kabaningkong knang banseng ya kabaar bada kata kamon la penkot yengi da kajing knya ya kamat Yesus Kristus tang sisen pat shijunom kaktien jong trai Isongo yau blei. Ya roh you try, O Christi su, enjoy siaka gospel jauh. Kaktin kelawan lang topat kalay siyang sabat ni, bat nilai ia kaburom jongka. Ya roh you try, O Christi su, enjoy siaka gospel jauh. Utrai dan rengkat batpi Ikabat piru, kajing pule naga gospel katkum Lukas. Abraham amigotrai. Hau benai bahan riu jong kajing pun Elizabeth ublei ulapha yau angel Gabriel sha kashnong ha Galilee kabakerteng Nazareth ulara ka kubor sha ka wei ka tesati bayatek tin bad wei breu bakerteng u Joseph na ka jaj u David kakerteng kata ka samala ka long ka Maria utaw angel ulawan sha ka bad ulaong kublai kabadab da gajngai utrai don batpi lakerku kerpang yepi na pedeng ki kentai baro kamaria kala kuslai jingmut ya kata gu kubor angel bad kala lengo kamut ayu kata kajing kublai jengu u angel ulong haka ko maria wat shifting na bau blai ulakmi it yepi pin sapun kun bat pin sakha ya ukun bat pin sai kerteng yu Jesu un salong bakrau bat en khod yu kun jong bakletam utrai blei un ai hau ya ka khats im u David ukpa jung un salong im halor kaing u Jacob sijinom bat kahima jung kanam kutshu kamaria kalong hau angel ngalong kathe suti kumno ken kane kala banlong utaw angel ula jubab umen simbakut un sahyar halo jengpi bat kabor jongu bahaklit tam kan saka serngiu yepi na kane kadaw yauta uba en khana pi en khot ukun ublei hakmi kakur jengpi ka Elizabeth ya kaba lanyau kabalengki menta kalapun yau kon shinrang la Henry benai wat ha la kalatemen namar omdon ei kabau blei umla banle kamaria kalapai ktin ngalong kasakru try ai kanurlang hanga kat kumba pilaong mar kumta wangel ulalej no the gospel will try. Kajingara yame kukris. Kohan men kopara ha Yesus Kristus ha kene ka ayom len don arteli kisngi krau ka ba ngi kum ki Kristen Katolik ni rakhe kasngi krau ka benengkong ka bang rakhe ha kane ka ayom len kadai kasngi buram jong ukurim jong kamaria ujuse bokut bat kane kadai ka baar ka jing penbena jong utrai habang ipusan sepang kajing penbena wa angel ha kamaria kaya tu saya ngayapi ba
kadai kamon ke jung blai ban kadai ke jung jit jung blai ya kamaria balong ke kemi ke jung u ngios ngeu ha ke jung pulek banangkong na ke kitab jong Isaya nong yetu lupa ba ulakran syai sepang kajing ka jong kamaria ya utrai jisu ba ulakran syai ba kumno kamaria kabadai kathai soti kasamla kan sapun bat kan sakha ya kun jong blai bat yaw ne ukun jong blai ens ai kerteng yu Emmanuel kabamut ublai bat ngi ngitip hok bat ngitip syai ya kane Emmanuel ublai bengi ubadai nong pen em jong keperthai unong pen em jungi ki khon ben riu ki bahap ha kapop ke em ha ka jingdum jong kapop bakum juru ha ka gospel ngi yos ngau ba kumno uangel uan ha kamaria uan ban pen bena sepang ke kubor babha ya kamaria bat yangi iwe pai we habang ipuson sepang kane kasngi kata ka jing pena jong uturai ni haban keli halade balei u jisu bade kon jong blai lane balei u blai dalade u haban wan sak perthai ni haban keli kane ka jing keli ladangi keli kane ka jing keli klapep ka jubab ni layo dak basai bha namar ba u blai u ejengi kane kadai kadau ke bedengkong ba ublei ukpa upha elau jong ukon banwan sak perthai banwan long briu ban kha na ka briu na ka maria the sati ke bedengkong kadai kane kadau ke ba ublei u ij yangi iwe pai we ba ublei u ij ya ka perthai dei nama ta kadau ula pha elau kon ba merwe jong banwan sak perthai ke bedengkong kabar pat namar ba ublei ukwa ba mangama pi wei pe wei ba nginjan bat u man kapor leng ba kapor ke jungi ngi la sa jungai no blei ngi la phet jungai no blei henry blei pa kwa ba mangi ki khon jungu ngin sa jungai ba ngin phet no blei ba ngin im ha kata kapop den ma ta gadau ukwa yang ai pi ba mangi ngin jan ba ngin don rengkat badu rengkat badu bangin don hajan jungu hasanda jungu dei nama ta gadau upha yau khon jungu ujisu sha ka perthai banwan long breu nang ta pat ngitip ba upha ya ukhon jungu ujisu sha ka perthai ban long unong ya sai na ga banta jungi ngitip ngi dalade ngimla ban long kita kinong ya sai ngi dalade ngimla ban light na ka ta kapop ngi dalade da ka bor jungi ngimla ban le persya ya kibor jong kane ka perthai ngingim la ban lain na pop dei nama ta kadau baleng ba ga jingwan jong jisu sha ka perthai ngi yo ka ta ka bor namaru jisu udei unong nya sai jungi hakmadu bleu kpa badu jisu leng ba ga jingwan jong sha ka perthai u betin lenti yingi u pen yingi kalanti kumno ba mangi ngila ban lain na ka pop kumno ba mangi ngila ban le persya ya kibor jong kane ka perthai kine kidai kita kidau kiba syai kedar ke kedau bo jisu uwan sak perthai uwan bansim ya kajinglong breu kumbalong mangama phi nang tapat habangi puson sepang kamaria pat kamaria kayutho yang ai phi klampa habangi puson sepang kana kajing penbena jong angel ka kamaria ba kumno ya kamaria lajit balong ka kmi jong blai kumno pamaka kum ka thesoti kan sapun bat kan sakha ya khun jong blai klepep ni habru ban pusan sepang ka jing im bat ka jing long jong kamaria ta hagane ka sngi ko hanmen ko para ngakwa banai pi kato ka ne ki jing pusan banga sim na ka jing long jong kamaria ne ka jing im jong kamaria ngio i hak banengkong habawangel luan sa kamaria kamaria kakloi bandan kata ka jing yakren badu blai ngitiba uangel dalade u blei dalade umwan hanrei upha ya angel jungo haba kamaria kayo i ya wangel hakmat jungka kakloi ban ya kren badu kakloi ban snap ya kasur keba uangel ukren ni haban keli lade ru ko hanmen ko para hato mangama pi ngi kloi na em ban
Syong rengkat badu blay banyak keren. Hakano berkom ni habanyak keren badu blay lamba ke jing duai ke junga ke jung pi. Lamba ke jing pule junga ke jung pi ke ketin ke jung blay. Hakane kerkom ni haban long kita ki bokloi banyak keren banyak pelu jung mod ban sengap ya kasur ke jung blay. Hato ni long na em kum kamaria. Ki bokloi ban syong rengkat badu blay banyak keren banyak pelu jung mod. Ban sengap ya kasur ke jengom. Nang capat habau angel. Ula ai ya ka kubo de kamaria ba ya pha. Lajit balong ka kemi jongblei. Bapan sapun bapan sakha ya ukon jongblei. Kamaria hak banengkong hoy miot ngite ba kadon kita kajing artatin. Kasnyo ba kamla banlong hak kajing im ka jongka. Henry ko ong hoy ya kamon ka jongblei. Kakloi ban kongu ya ke ba ublei ukren ya ka. Kakloi ban kongu banong hooj ya ke ba ublei upha ya ka. Kohan men ko para hangi iwe pewe mangama pi ublei upha kikam bangi haban pendep ha ka jengim ka junga ka jungpi. Bayangi ru lakhot ban ra uneu jisu shaki weipat. Hatong ikloi ne em ban shim ban bu ya uneu jisu ha ka danut ka jungi. Banbu yang neu Jisu ha ki sintur ki jengi ha ki ketin ki bangi keren ha ki kam ki bangi le kum ma kamaria ka kloi ha nga kloi ko am kamaria ha to ngi kloi ne ban sim yang neu Jisu ha to ngi kloi ne em ban ra yang neu Jisu ban le Aisha ki weipat lengba kasur keren ka jengi lengba ki kam ba ha ki bangi le lengba ka jengi ka jengi ya ki wei lengba ka jeng ya sutho lem ke jengi ya ke binga sem ke jengi hatongi kloin em ban ayo ne Jisu haki we pat kumba kamaria ka kloi haba ka ong hooj nga kloi ban pediang ya Jisu ha ke jeng em ke jonga hatongi kloin em ban pediang nang capat kamaria haba ka ong hooj ya ka jeng ai jong ublei ha ka jeng khot jong ublei ha ka ong ka yaine ha ka ne ka jeng ra jong ka yo Jisu. Hato mga mati ngilong na kita kibreu ki bayine hak kita kular ka bangila kular habang ngilong ki Kristen ngila kular bangin ra yo Jisu bangin ai bangin samlem yo no Jisu haki weipat bonsin ngi syam halade ngi halade bamangi ngimla banyaine hakine ki kular ki bangila kular bangin ra yo Jisu bangin ai yo Jisu henry hakane ka step habangi pusan ya kejing im jong kamaria ya kejing long jong kamaria kamaria ka khot ka were ngai pi bangin ya ne ha kane ka kular ka bangila kular ba mangingin long kita kibriu ki ban ra yau Jisu kibriu ki badon badu Jisu bad ban ailam yo no Jisu ha ki weipat nang tapat kamaria ka hikaya ngai pi kalong ka bakloi ban ong ba nga kloi ban long kat ka ba ublei kwa bunsin ko hanmen ko para ngingim la balong kum gane gijing long ba kamare ka ong ngingi kwa ba kae ka ba kwa kae ba nga thang kae ba ngai bit ngakwa ba kan urlong ha gijing im gijunga henry om ka ba oblei kwa ko hanmen ko para gane gade gijing hikai ka ba kamare aru ka hikai ngai pi ba kam dei ka ta kamon ka ba ngakwa kam dei ka ta gijing urlong gijing thang ka ba ngakwa yala de Henry ke ke ba ublei umang na kabanta junga ngakloi banle but kamariaru ngit ngite berubah kamaria haba kala ong hoj ya kana kasur ke ba ublei ukren ha ke ba ublei lai ka but kala shim ka badangkong ha ke jengim jungka kamaria ke dei ujisu Ujisu dei banangkong ha ka jengim ka jongka omdon ki wei pat hakmat jongka omdon ki wei ki dau omdon ki wei ki jinglong omdon ki wei kita ki kam ki ba kongsan hakmat jongka Maria Henry like tang ujisu mangi wei pai wei ru ko hanmen ko para hato ngi pelong neam ujisu ubanangkong ha ka jengim ka jonga ka jongpi yola se bunsin ngi la landet ngi ngimla banbu nungkong yo Jisu ha ka jing em ka junga ka jung pi kumbang yong mo kata ka first priority ha ka jing em ka junga ka jung pi ki de ki kam ki bangile ki kam perthei
ki kam snobha ki pop ki sang ki jungi ki jingduna ki jungi ka jing angnul ka junga ka jungpi ki de kita ki top priority ne first priority ha ka jing im ka junga ka jungpi Henry ha ka ne ka step ko hanmen ko para kamaria ka khot ka were ngai pi kamaria ka peni ngai pi ka ainuksa ngai pi banangkom ha ka jing im ka junga ka jungpi de ujisu den mata kedau ha ka ne ka step ko hanmen ko para habangi pusan sepang ka ne ka sngi krau kajing penbena jong utrai tu ngin but nuksa na kajing long na kajing im jong kamaria babangi iwe paiwe ngin la ban ong bangin la ban yosngeu ya kasur ka jong blai bangi kloi ban long kita ki breu ki ba shong rengkat badu blai banyak keren ban pelai jing mut badu bad ban kongu ya ki jing keren ki jong u bad bangin ya ine ya kita ki kular ki bangi la kular bad bangin long kita ki bakloi ban ong ba kamon ka jungblei ha ka jing im ka junga om kamon om ka jingku ka jing thrang ka junga bad ka bakhadupat bangin long kita ki breu ki ba bo nongkong ujisu ha ka jing im ka junga ka jungpi ki wei pat ki kam ki wei pat ki jinglong ki wei pat ki jingku ka jing thrang ka jungi ki wan hadin jong ujisu to mata ngin duai ngin IT la de ha jisu bo jisu un pan khlan yangi un ai boring un sensyar bat un peten lenti yangi bangi laban pendap yakine kijikwa kijing trang jong beleu kupa en yoro ya Jesus Christ ngin yeng ngin pla la ka jong ka jingai ngangai Hau blei pa badan bor baro unang tau ka beneng baka kentau. But how Jesus Christ upon the marway chungu utrai chungi yau bala pun naman sem koi yau bala khan na kamaria tesuti yau bala sha la ben habo quantius lagatus la sa payu la ya bala tebu la ya shakibayam agasni balai namipat nakibayam la ki shabneng la shong shikamon blei pa badan bor baro namta bala ba bishar kibayam Ngange taman semo koi, agabalang katolik koi, agajing salok kiri koi, agajing mabe kipo, agajing mipat kato, agajing imbom jukut. Amen. Hagan negasngi tongin IT la de how blade rakan rat, agajing sumasuk khair gijing Iduan agbanta kupabu koi jingi Pope Francis, dagbanta gijing koi gijing kia gijing kam tame bam kumu nong yalam jong kabalang jungi unang la susu ban yalam ya kabalang barokaway ha kata kamon ka bawblay ula ai bad kijing tmo babha jong kin urlong ngi karpa de me ko try ngi duai nagbanta ki cardinal nagbanta ki bishop da banta ki lengdo bat kinong tre balang bar khaj bawblay try kan rad un petin lenti yaki bamaki kum kinong yalam ki laban yasngawi kasur ga jungblay But ba lang ba kata kasur ke jumblai kila ban yalam ya kipai ke jumblai ha kalenti ke babha ngi karpa dia me ko try ngi duai na banta ke jingsuk setelah ke perthai ngi duai boblai track and run kam tameu jisu breus em jong ke jingsuk un ai ha kinong yalam jong kiri bapher kata kaman sim ke jingklai ban ai jingsuk ha kari ke jongki kam tame kinong yalam kinang la susu bantre nag banta ka jing baha ka jing miat da banta ka jing kiwirat jong ki pat babon balang ngi karpa de me ko try ngi duai nag banta ka jing kala bamot kinong pop asa tela ka prathai bat kam tam nag banta ka jing kala ka bamot ki breu ki bangitu ki baim ka pop ka sang ki balaklet na yoblay boblay track and rad un pha umen sem jong halor jingki bakila bas nuthu ya kana ga jingduna ga jungki ka jingklat ka jungki ya ka jingej ka jongblai ngi karpa de me ko try ngi duai na banta ki ba pang ki ba sitam kham ta me kana ga snge ngi duai na banta I resita meri lengda kumjuru na banta ki bru baro ki bangithu ki badan hapadeng ga jingpang ga jingsitam ki badan hospital ki bahayinga semru kumju bablai track and rad on ai ki jingkoi ka jingkhia sa sin
ngi kerpa dia me ko trai Ni kerpa dia me kutrai. ngi duai na ka banta ki bala khlat no khamta me ha kana gasngi ngi duai na ka banta I telebon bla ba I khlat mena mit ngi duai na ka banta kamasem ka jung I moblai trek and rat na I ka jung jithai bom jekut kumjur ngi duai na ka banta ka yin kasem ka jung I ki ba yin asem ba ma ki kilapan priang ba kana ka jung khlat ka jung I ka dai kamon ka jung blai ngi kerpa dia me ko trai Ni kerpa dia me kutrai. ngi duai na ka banta jungi wai pai wai ki ber simenta ha kana ka mas ka bakhoj ki bada simenta kana ka mas bakhoj na ying bad kum juru ha kana ka ying khoj ka tang ka jong blai wa blai trai ka rat un kur kho yingi upan urlong ya kata ka jing kwa ka jing thrang ka jungi kham tam me bangila ban but ya kinuksa ki ba kamaria kelapan I yingi banlong kita ki khon ki ba pura jong blai ngi kerpa dia me ko trai Ni kerpa dia me kutrai. Jajar ha kaman sem ga jungpi IT la de kam tam ga jing kwa ga jing trang ga jungpi how jisu ha kana khlimat blai ba khrabor blai ba snai blai ba e kine kide ga jing terwa ga jungi kine kide ga jing kwa ga jing trang jongi gi khon ga jungme ki bangila bu akhmat jume ha kana ga step to penur long yuki ladaki long kat kum kamon ga jume ngi pani kene da kris utrai jungi Amen. Laispa nripusan. Laispa nripusan. Iwanai nguyame trai, iwanai nguyame trai, iwanai nguyame, iwanai nguyame. Dosimune upu, bangi terkahame, dosim kanikawai. Niai sebayame Tupian kutrai kijing tewa Iai sebayame Bangi tewame Iwanai guyame trai Iwanai guyame trai Iwanai guyame Iwanai guyame. Toduai ko para baga jingknya jinga bajungpi kalong badan hun ak mar blai ko pa badan bor baro To try bideng jing kinyan ti jongpi nagmanta ka chiro ko burong makarteng jong ka chimanta yangi bedaga balang ko koi jong baro ko wei. tos ngeu bha ko blai badan bor baro ban priang ya ga jing terwa jong kabalang jong me khnang ba maka kabatib ya ga jing sedang jong ka ha ga jing wan leng do jong khon balakha marwei jong me kan yo ban kemen ban rakhe buram ya ga jing maya jong ha kan ne kasngi crowd au kris utrai jongi Amen. utrai don rengkat bat pi Mereka berfiru token tu wila kidanut ketiu yaki sautra Orang yang utrai blai jongi kasong hok bat ketei Dasisha kalong ka basong hak bat ka badai ka deiti jingi bergajing panem yangi haman la kapor bat ka jaka banaingu yame ko kan brat ko pa bukut ko blai badan bor bat bom jukut lang ba trai jingi Jesus Christ namar da ka jingi ka thesoti kala yos ngeu naw nong yalam kubor na beneng ba da ka jingka srngiu jong ka bor jong men sem bukut yaw Chris and ka hapdeng jong kibreu na batna ka benta jongki hakapop batalem jongka kelapun yu da gajingit khnang ba ya gajingkular ha ki khun u Israel en pendep bad ya gajingkermen jongki jaj benreu en pen urlong ha kurkom ba omla sempang leng ba jongu kan hun jongki angel kamane ya gajingkrau jongme bad kasat kemen hakmat jongme junam ngikir padya me to ai ba kisur jongi kinia solang bat ka jongki ha ka wei kasur jong ka jingiro kat ba ngi pen bena
shisha malong bukhoj ko trai ka thame jong ka jing khoj baro. Namar kata ngi karpadi me to pen khoj pen kentang ya kine ke jing trwa jungi dag bapha yom sim jung me kum kam jer halor jung ki bakin dup kalalong yangi kamet bat kasnam jong trai jungi u Jesus Christ. Hakapor bladino yu badala kaman singabha ula priang ya gajing sha chutom ula shim yokpu badag baingu yame ula kedia yu badal ai halagi senran uong to shim batabam na kane pibaro namar kane kalong kamet chunga ya keban IT na kebanta chongpi. Ha kajukur kom enda lalaya bam ula shim yuku kuri badag baingu yame ula ai halagi senran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko kuri jong kasnam junga jong gajutang bathamai bat bom jikut ya kaban penme na kabanta jongpi bat na kabanta kibabun na kabanta kajingma pe kipop to le yakane ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngei. Kata simbagi bangku Namar kata ngi kebapan mentra ya kajing ya berkajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yuk po jong kajing im bad ya kukuri jong kajing penim ngi daingu aidem namar melanyau yang ngi kebabit ban yang kemat jong me bad ban sekri me da kebas ngoret ngi kerpad ya me bangi kebayo benta hakamet bad kesnamu kris ngin long kiba lapani teli kawai daw man sembokoj token mau kotra ya kabalang jong me kabla priang hasutela kepertai Bato penjenaya ka ha gajing ik rengkar ber Francis kupa bukoi jungi Victor Lengdo as bishop jungi bishop athamai jungi Wilbert Marwen bishop Baro bat kilingdo token maulem ru ya ki henmen ki para senrang bat kentei ki balayathia dag bakermen ha gajing me pat bat ya Baro ki balakhlad no ha gajing isne jungme to priang ki sha gajing shai ka khmat jungme to isne yengi Baro ngi kerpade me Barangkat bar kamaria thesati bakhoj kakmi jong blai ujisa bakhoj ukorem jongka ki apostol bakhoj badbaro kirkhoj ki balapens ngobha yame pateng la pateng ngilong babet banyo bantalem ha ke jing bom jukut bat bangini ro bat pandan burom yame daw kunjung me u Jesus Christ. Dau lembat u badhau kan long hame bleu pa badan bor ha ke jing long ka wei jong man sim bakhoj baro ka borom ke jing ro junom la junom amen. Kumblah hukum yang ngi danong penim bat kumblah hikai ngi daktin blai ngi nod banong ko pa jingi ba neng ka long ka bakhoj ka teng jong me Kawan kita cumi, kalong kawan cumi, habe kendel kumba habneng, try ini mencari jembatan cumi, kabahara kesini, batu mar ini keretakan cumi, kumang yuro imar iki belas ini, pada wajah ini sah kejumpan shoy, andre terpelaj ini na kebasneu, to penlaj ini kerpat kotorai na kejeng sneu baro, ha kejeng sebon cumi, rajeng suk jeng sanya kesini jengi, kenang ba. Da gajing irap gajing isne jume ngin laj barabor na kopop bat ngin yo ajing da na gajing jenjar baro kat ba ngin ngap kmelenti ya gajing kermen bakhoj
bat kajingwan pa jong nong panem jongi u Jesus Christ. Nama kajumi kalong kaima, kajumi buat pekabram, junam la junam. Kotra Jesus Christ me belong haki apostol jong me, kajing sung ai pi, kajing sung jong ngai pi. Wat pe jaki pop jongi, hanre kajing ai jong kabalang jong me, bat ha kajing sebun jong me, rai hakai kajing suk bat kajing teli kawai, kat kum kamon jong me. Mame we berbasunsyar junam la junam. Amen. Kajing suku turai kanan barabor rengkat bat pi. Rengkat bat pi. Long ini turai kada kajing suk iwe highway pat kajing suk bat pi. Ko kun lang bro me bagi lagi po ka Hak mi kulang brod jong blay, hak mi bukit noy ki pop jong kepertei. Suk kito ya ki balakot, syaka jong kawai jong kulang brod. Ko kenrat nong usong dog beruntung pokaying jengah, Gresham terketi kemesim jengah dan sakyahi. Komunion mesim ko Jisu jenga ngangit kem pemedon teli ha sakramen kuitam keduan ngi jamin dolor ki barok pengatrang pameluan apo kemen sim jenga namar ba menta kumni ngamlapan pideng yame ha sakramen bekuit duan apo kadonot jenga ha jinglong mensim ngapiam yame hala kadonot pangapen yeso ila debat me wat sya bangan klat syu name. Arspa arpuar. Me benda pen biang yang ngatra da ka jing e
Dong ini aduai. Topen scam hapo jengi ya gajeng maya jong gajeng ej basisha ngi kerpat kotrai. Kenang bamangi kibapla bauta balap balapun da kamarya theisuti balong ublay basisha badobreu basisha nginla banyo lengba kabor jong gajeng mipat
bapen em jungu ban poi sha ka jingkmen bom jukut dau Kris utrai jungi Amen. utrai ben rengkat bat pi Kabat piro. ublei badon borboron kurku yipi ukpa badokon badaman sem bakoi Amen. kamas kalawai tongin lechsuk ngin ej basakri utrai Isomo yau play. Nomor arspa nyepusan. Arspa nyepusan. Kadonu jonga kaya waya ya sim jonga kasyat menau play jonga Bukin molan jajing long re kasyat rijong Iben ril yanga kinyai kot kabalan Kau ule kamba kau asyakri jomu Babaku kandong kadu tembak kanam jomu Kami ule apa teng lapa teng beril Kau buram haupa berhukun tahaman sim berkuit. Cuma berbarabo junam la junam amen. And you try Jesus Christ junam la junam amen.